kena uba prasnem karta ulong ku munong sakhi hakajing penyap jong ukpa jong u. Hadin baki pulit kila lap ya kamet yap balasil haka plastik drum kabablu haka kamera kabaneng haka kamera haneng jong kaying bai baki sa. Ya unong yap la itu kumu Hansraj uba lai posan snem karta uba tere kumu misteri hakabe ka karkhana mau it ni mau blok kumbangi juong. Bad uba syong basa Rajasthan Kisangar bas bad kalok bad laimut ki khun. Utau kena uyathu haki pulit ba hakamit khatsan tarik Ogos arachar apusan kikimi kikpa jong u badukun jong utraying u Jitendra Sharma kia di kiat lang. Sraj ulasdang ban yamayan ya bad kalok bad kumta ulasdang ban syo yaka. Bad habau Jitendra umut ban penlai ya kata kajing syo jingmai u Hansraj ula maham sendon ya u Jitendra layathu uta u kena. Hangta u Jitendra ru ulasdang ban atak ya ukpa jong utau kena utau day u Hansraj. Hadin katu kat nipor kakemi kalapatha bat kalapha yau khun jongka banlet thia no. Ba ula ke chiteng mit uyo I bakamet jong ukpa jong u kumshim lala ban ki shu. Kala hadin katu kat nipor uyo I bau Jitendra bat kakemi jong u ki persyang ban bure ya kata kamet yap. Utau kena uya thu aki pulit ba kila bu ya kamet yap hakamra syaja shwa ban ra ya ka syajrong ying ni syatnum ying. Kat kum utau kena kita ki armut kila penlait ya ka drum bat kila tep ya kamet yap hakata ka drum bat kila buri ya kata ka drum hajrong ying. Habau tau kena ukli ba balai kile kumni ki cuba penban ba ukpa jong me ula yap. Ki pulis kila yathu ba yau Hansraj la penyap da kasengkli thia bat hadin la od ya kerendang jong u da katari. Lata da kamlu hakamet jong u barok kabe kenang pan penkloy ya karukom ut kamet. Kani ka kes kala wan pau perthei hadin bakatra ying jong katu ka ying kalayo e ka jing sma najrong ying hadin bakala wan pai na ka jing khawai Janmashtami marsen yu iya kata kapun yaki pulit bat kila play ya kata ka drum bat kilap da kamet ya penban hangta shwa baki pulit kinwan ka Sunita laingut ki khun jong ka bat u Jitendra Sharma kila phet lupa na kani ka ying haba ki pulit ki wat benya ha kasngi ka babot ki wan poi penban ha kata ka karkhana mauit ka badon kumbasan 4 kilometer ai na ying jongki ki pulit ki ong ba utrai jong katu ka karkhana ula ai khubor ya ki pulit ya ka jingdon jong kini ha kani ka karkhana katkum ki pulit ka Sunita bad u Jitendra kila ya lang la bon penai menta bad u Hansraj ula tip ya kani ka jingya lang jong kini armut ka jingya mai hapdeng ka Sunita bad u Jitendra kalong ka daw balak penlong ya ka Sunita bad u samla jong ka ban pelan ya ka jingyap jong u Hansraj ya ki khun pat labu ha child welfare bat la IT syaki kimi kikpa jong u Hansraj